nyai ka basatam o Jesu Kristi wong lada pidan atali ki sabti pen ai no kawai shekiwai mangite ngidang sipau tali ki sabti hayeng ngi bo ki babha ngi ai kita ki baduk ngi pet ka balapei ka bamlong shu lada ngi long kumta parabi jonga ngi long kumuto reuspa ngi pai shatu jok parabi namar te tanggelang brot ki bau try wong to wan sya ka jingkerku ka jamuk pa nganget pis ngau tu ya kanika por ka bau blai wa ya pi bat yang abang ngin bishar shwa ya kamen sim ka jonga ladang ngalong kumuta ubarius pa ngapet ya ki we ngong ablai ngas ngau pamela kerku yang handai kita ngapet beng kata kamen sim kadon kambang kela ka bumut ha kanika janmiet namar parabi ladaka long kumta ka bumut ngidang long ki belang nyempat long ki lang bro ngedang long tang ki nyut nyempat long ki kau pat namar kata ka dau Jesu wong laban ngat ai ban ai Henry piken mau ya katu ka briu hapot serapat layat hu yang ia ke benang kau kising hak yang tray odon way armut yang yang Jesu Christ hendak ban set kalem daya hu sikiway ban alam yang pu jang ka jing o balong Jesu Christ lada pila yo Jesu penum la klem da yatho yikiwai ban ayu Jesu o balong parabi ka ka beim pila yatho ya Jesu Christ pila ya lam ya Jesu ngamut da ka shong ka man handai kat no na pedeng jong pila ai yau tau ku ba im bat ya kata ka ba im balong o Jesu Christ ke ong yiki lang bra pilong ke bala kurku pila ai ki brio ke batrang yang ke basliku ngan ya thu ya pau tau ba i ya pa o ban palat ya pa na kita ki jingte jingkom paman mo ban jit ya o Jesu Christ ni don ha kata ka balang halaban ki don kini ki badang long khasi ki badang long Hindu komno ki shem ya utrai ule ki kamba hakini kiski ki brio ki bawan na kajat Brahmin ki wan ban ma ya Jesu Christ haki dor ki ba per ban utrai na markata open ko bor ya ki langbrat jamu bakin pla ko ki Kristan hang ni ba pidon pilong ki langbrat ne pilong ki blang utrai o Petras wang kaya ka di citi bagi ni ki Kristan wala da ki de ban syak citom kedai ban pelet ya kata bagi long ke langbrot bagi langbrot jonga kios ngeu ya ka sur jonga baka sur jonga kalong kelek ka partai bagi tu ya ka jing penim sedang na Jerusalem sedang na ka yin ka jongpi sedang na po Samaria na ka dong jongpi sedang na Jerusalem na po Judea na ka dong ka jongpi yalap ya ka perkat gospel o Jesu Christ ki langbrot plan ki yo i ya ki jing terang ki yo i ya ka jing sliang long ska bapin bishar ya lagi lapim pat Julet kani janmit bapin kucing banong try ngam pajulet de nga im tang ban doi tang na bantaya ledi nga im tang ban perkat tang ya ledi Henry Player mete mem long kumta me i kat ya ka jing suk ka beneng me e ya ka jing bha jong ka beneng me wan ban wat yang nga kat no tam ban li wat ya kita kibala don ha ka jing tangan ha ka jing sliang ong Jesu ngala lingkut bat pilapen kup jan yang o kalong gabasuk bangin singau tu ya kata handai sngap ngan ong yapi dan bon ki briu ki